Namar ke sngithep vot kadei la punya tarik Rymphang, bon ngut ki ophisar badai peit bat pyniaid ya ka jingthep vot ki leit ki jaka thep vot bapher. Haka arpusan tarik Rymphang haka por kandai baje eiei kawei ka kali bekit ikini ki ophisar na Tura Jangrapara Trikila thungbaji haka shnong Photamati bat hakane ka jingthungbaji ka kali jongki uwei ophisar uladu no iala ka jingim bat phrangut ki wei pat kila mynsaw jur. Hadian kani ke jingjia, magistrate ulawan banle ya ke badon kam. Ya ki EVM bat ki VVPAT lapin poi sya Jangrapara da magistrate bat ya ki baminsaw lakit no sya Trikila PHC bat sya gol para bat sya goti. Yo bala Khlad no lapin poi ya ke met jong sya Mari Tura. Na ka Don Bosco media ngi ai ka jingko blaze ngolem ya ke ying kesem ya ke jingdu no jongki ya la ukon. Ngigar patru ikinong thep vot la punya tarik baphin husiar haka leit kawan banum le shongshit ban nait na jingjia bas ngusi.